bad ha kajuh ka por ruh kane ka shnong ne. Ba kane ka shnong kim don building electric, hynrei ki pynmih hi na kane na shnong. Te ka dei kata ka dei kaba phylla bad kaba pher bha kane ka shnong. Namar ba ïa ka building electric kim don, kim ïoh na kaba wan na wei, hynrei ki pynmih hi na kane ka shnong na bynta ka shnong hi baroh kawei. Ki pynmih building hi ne sa? Na ne ba shnong hi pynmih. Oh, kumno kumta nga ruh ngam pat tip ra. Ki saw aïom ki por ki nang kylla na kawei ka aïom sha kawei pat. Ha ka jingim briew ngi ïa bun kam ha la ki jong ki kam ki jam. Na kata ka daw ban ïakynduh markhmat bad ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi ka long kaba eh haduh katta katta. Ka jingdon jong ki social media ha kine ki por ka la ïarap ïa ngi ban tip shibun kiei kiei. Wat la ngi don na la ki ïing ki sem bad ngi don na la ki shnong ki thaw. Ha ka jingpyrshang ban ïoh leit ïakynduh ïa ki para thaiñ, para ri, para Khasi bad para briew ban tip kham bniah ïa ka rukom im jong ki, ïa ka rukom trei jong ki, ïa ka jingngeit ka jong ki bad ha kajuh ka por ïa ka jingeh ka jong ki. Khnang ba ngin lah ban ïasam lem sha phi lyngba ki video. Ka kynhun jong ki Saw Aïom YouTube channel ka la leit poi sha kawei ka shnong kaba kyrteng ka Wah Sohra. Hadien ba la ïashongkai bad ïathuh khana bad ki para shnong kiba shong ba sah ha kane ka shnong, kawei na ki jingtip kaba kham phylla ka dei ba kane ka shnong Wah Sohra ka la pynmih bording hi na ka bynta ki nongshong shnong kiba don 14. Nongkong nongshap kane ka lait kaba ha ka por ka dang trei jong ka basin. Long ai jingïarap ka basin. Hynrei la ïa mut hi man ka por la ïa ai jingthoh na ka liang jong ka MSCB mo ban ai ka da ka ai. Nda peit i kane ka lait jong kaba shu tan na kane ka wah long tlot haduh katta katta te. Ma ngi lei ba la tymmen long ban peit long khih ka shatei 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 ïoh lah ban ïoh ita long belia pynban. Katkum ka jingbatai da ki nongshong shnong, wat la ka long ka jingsarong ïa ka shnong ban tip ba ka la lah ban pynmih bording hi hapoh shnong lyngba ka jingïarap napoh ka ophis basin. Pynban katei ka bording kaba ki la pynmih hi napoh shnong kam ai jinghun satia ïa ki nongshong shnong namar ka jingkhih khrip khrip katei ka lait kaba phi lah ban ïohi ha ka video. Ka ktah bha ïa ki khmat jong ki, katno tam lei lei ïa ki khynnah skul kiba hap ban khreh kot ha ka por mynmiet namar mynstep bad janmiet ki hap ban ïarap kam ïa la ki kmie ki kpa ha ki kam ïing kam sem lane kam rep kam riang. Nda peit i kane ka lait jong kaba shu tan na kane ka wah long tlot haduh katta katta te. Ma ngi lei ba la tymmen long ban peit long khih ka shatei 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 ïoh lah ban ïoh ita long belia pynban. Ka mut haduh mynta phi pyndonkam ïa kane ka lait namar ba phim pat ïoh da kato ka lait kaba wan na ka MSCB. Te phi sngew kumno pat halor ka jinglong jong kane ka lait? Phi sngew ka biang ne phi kwah da kawei ne? Jingkwah te kwah beit da kaba kham shai te kaba shai. Ka MSCB mo. MSCB beit. Namar na donkam kiba heh ba heh long kane ïoh lah te ka ban kit. Kumba long mynmiet nga rung sakhi kata. Ha kaba nga rung ha ka ïing jong phi hangne hapoh Wah Sohra. Ngam lah shan ban shong ha ïing jong phi namar balei ka lait ka khaprip phi, ka khaprip khmat. Te ka khmat jong nga sngewbha ka pang. Ka pang. Ka lait shaba. Te namar balei nga sngewthuh ba lada kumne ka, lada ïa long sa kumne dei. Ka sa ktah ïa ka khuid ka khiah. Kata ka khmat. Kata ka jingshisha. Khmat kaba rem do. Dei na. Te ta kaei ba phi kwah ban kren pat na ka liang jong phi, lehse phi don kaei ka jingkyrpad, ka jingkyntu jong phi na ka liang jong ki nongmihkhmat ne ki, haba dei ki don ki bor ba dei peit mo. Haba dei ba kane ka bynta. Te na ka liang jong ngi na ka shnong te kyrpad i ban ïoh kaba kham biang mo. Long ha kaba dei bad ka lait. Te dei ki lynti syngkien kiba kham bha mo. Khamtam ka surok. Da kwah i kaei kaei ba ai ki jingïarap ma kane ki MLA nangtei. Te ki jingri tol pyndonkam. Ban leit kit da ka bol met la dom don kiba kham khlaiñ ki riew rangbah kiba kham khlaiñ. Leh noh ei lut. Nalor ka bording electric kaba ki nongshong shnong ki shem jingeh bha. Ka surok ka dei sa kawei pat ka bynta kaba kine ki nongshong shnong ki donkam. Namar kumba long haduh mynta ban poi sha ki jaka ba don surok, hap ban ïaid kjat da ki kynta. Ka jingbym don surok ka la pynlong ïa ki nongshong shnong ban shem jingeh bha, khamtam ha ka kit ka bah, ka shitom ka shipa bad ka kha ka lian. Namar haba ki briew ki shitom lane ki mut ban leit kha sha hospital, la hap ban shu ïa bah krong da ki paidbah. U khaw la shu ai beit i 300, da 50 kilo 300 beit. 50 kilo 300. Ka simen u ai 300. U rot te 1000 beit 1 kwintal. 1000 1 kwintal. Ba ki briew. La shong 10 tyngka 1 kilo. Da biang dei pat ba sensar mynta ba tad daw ka mut katno phi ai nongkit 1 kilo. Mynta te ba tad te snem te. Ba bun u ïa rong hi da ki khun. Rong hi da ki khun. Paring da ki khun tang da wan skul wai. Tang bela. Da ai nong briew te long shimi shuh ngi. Te ka mut bun ka pisa kaba lut ka bai kit. Ba dei ba phi ong. Kumta ki mal jong i ba ki long na shatei ruh kumjuh, i ba wan na tei ruh shane long kumjuh. Ka dei ka long ka jingeh kaba khraw dei. Oh, ma ngi lei ong ka pang shitom kaba jynjar ba. Ka pang shitom kaba jynjar. Ka ban poi shing sumar u briew la shitom pala la ïap noh shiteng lynti. Te kata. Khamtam haba shitom mo. Oh, ka pang shitom. Shitom. Bad kum ki long kumne ki ba armet. Ki ma ngi shane. Ha kano ka rukom ki ïa hap ïa kha hi hapoh shnong ne ki hap? Em, hap kit hospital. Hap ïa kit ka beli ïa, kit da beli. Ba krong. Ta ka jynjar bha ka mut. Jynjar bha. Wat la ki nongshong shnong jong kane ka shnong Wahsohra ki shem shibun ki jingeh, la ka long ha ka bording elektrik, ha ka kit ka bah, bad ha ka shitom ka shipa. Pynban ka long pat kaei kaei kaba itynnad namar ki nongshong shnong ki long barabor kiba pyrkhat ïa ka jingbha. Bad lada ïakynduh ïa ki, ka khmat ba phuh samrkhie jong ki ka pynklet ïa ka jingthait jingjrem ba ngi hiar ïa ki lynti kiba jngai. Bad ka pynklet ruh ba ynda leit phai na kane ka shnong haban kiew ïa ki thep kiba jrong bha. Kaba pynkmen shuh shuh ïa ka mynsiem ka long ba kane ka shnong ka dei kaba riewblei haduh katta katta, bad jan baroh ki nongshong shnong ki la pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim jong ki hapoh ka Balang Katholik. Kane ka shnong ka don la ka jong ka LP School bad ïa ka ïing mane Katholik la kyrkhu ha ka 27 tarik u bnai ba 10 u snem 2024 da u Lyngdoh Sohblei Phadar G K Warbah. Ka jingpoi jong ngi ban leit sha kane ka shnong ka pynkynmaw ïa baroh kito kiba shong ba sah ha ki shnong kiba la don ki lynti ki syngkien, ki surok, ki jaka pule, ki jaka sumar, ka bording bad shibun kiwei pat ki jingdonkam ban phai khmat lem sha kum kine ki shnong kiba donkam shisha ïa ki lad pynroi khamtam na ka liang ka sorkar. Paralok, ka sngi kaba pynsah kynmaw hapoh ka shnong Wahsohra kan kut shuwa hangne. Ngin ïa bteng biang lada ïoh lad shuh shuh ban ngam jylliew ïa kane ka shnong ha kawei pat ka video. Te tad haduh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.